Hapo ki kun menreu te dibir buri suloi sniper rifle bat ki kuli ki Hamas hapo arp sau kanta arpuitli kalithma jongka Israel yo penjat kileno ka Hamas. Kuble yepi baro ngi priang sobhai pi chaka khobor jengi lingba ka channel jengi kana kitiar. Kat kum na ki khobor kat ba sipai ka Israel Defense Force IDF hapring ki jingbe ktong ban yartma kileno ka Hamas. Kila kanra ye buntuli ki jaka bala suba bari tengen barburi yartma kine ki erang ka Hamas. Lada day hakikam ke hospital lane haki school. Hakawai naga jingyo ban kanra ki sipai ka Israel henen kasngi. Hakaba kilapan sekiru lingba ka video hakawai nagi school ha Gaza. Bahapo ki kurmen reu te dibir ki sipai ka Israel kilala buntli ki suloi sniper rifle bat ki kuli ki bla tapru haki pela badan ki logo jongka UNRWA. Hakaba ya kini kitiar ki sipai ka Israel langi siam baki de ki balaburi daki erang ka Hamas. Ban light nagi jingsha tharai ne subah haki sipai ka Israel. Namar ka jingbam yo lai luisu kini kileno ha Gaza. Namar ki sipai ka Israel ki baladan benta hakaling ki benta jongka Gaza. Ban ktong persya ya kini kileno ka Hamas. Hakawai pat ke khubor haka jing yakun batamai balbashar kai ba ki benta basyafang siti kanong ba Khan Yunis ha Gaza Strip. Ha pedeng kini kileno ka Hamas bat ki sipai ka Israel. Unong ilam ka All Aqsam Brigade kawai nagatnat jongka kunhun leno Hamas ulakam bakileno jongu haka jing yakun bat ki sipai ka Israel kilayo ban pen upsrip ya dorjan ngut ki sipai ka Israel. Hakawai ka ying daga ba pentai dagi bom bat hadin kata kisah siat napang daki suloi baklain bor ka jongki. Susu kila kamru haka jing yakun bahapo arp sau kanta komba arpoi tli kilayo ban penjulor pom ya kitup kiman ki kali tma jongka Israel. Katba nagaliang ka Israel kabam pat syam lakan randin hadu menta ha Gaza. Gomba kala butang ban penjak kerteng sendon ya ka Hamas naga pertai. Kadang skam ya katong ka jongka wat hadu mentaru. Kawai nanganong tok khubor nagari Israel kalital Shemesh. Apa penpau ya ka jingkan ka jongka kalong ka pertai ka de mensungtu ba ka Israel kamdan lentisu da kumwai ha ka negatma bakan shim. Henry ka de baik satang ban penjat baik tiaw ya barok kini ki erang ka Hamas. Susu nakaliang ka neganong tok khubor kala kaduru ya ka jingteng jongki leno man teroket sya Israel. Kumta wala kiri ka partai ki khot yakran man khot ya ka Israel sya jingya snge yasiat kidairu ban kren sepang ka jingra bor ban plait no ikini kinong Israel ki ba kilara bor ka ba kala kren ban pau sya ka Sky News Australia katama pring kini ki arliang mamla kampat syam lakut setia toye abat ngi ki wei pat ki jingja na kani katama kublei shibun.